Say sian pan ni ai kublay fi baro hakakerteng kejong Jisu. Bat tungin let biang ya kaban mani ya utrai. Ling baki surging rai. Kiba mi nakadonut kejong ishwa bengin yo snow ya kaktien kabakot kejong ublay. Hallelujah, try bakorang ni ayo imi ko babu iam tanang kapor. Hallelujah, Jisu bakara. Melong bakraw ko pa, melong badayok bangin ayo. Melong badayok bangin yaro. Melong badayok bangin mani. Hallelujah. Nga it you try. Ojing is na bane junam. Man kasngi. Ngan yes no tang amin. Nga do nga dang kemenste. Hatu baski kanse. Ongan yai rai. Yai ki cheng pa utrai. Nga it you try. Ojing is na bane junam. Man kasni ngan yes no tang hami nga do nga dang kemenste hatu basni kanse o ngan yai rai ya ki ching pa utrai. Hallelujah. Han ching em chong ami lai ai ching em jong ami longu bapa kat bangadang em man rain man si o ngan yai wai ya ki ching pa try nga it you try me lam yang a ling ba ka ding hấp đen kami mi dan hajan jonga ngatip pa mi long huk pa mi long lok pa shisha bat ngan yai wai yai ki ching pa try ha ching em jonga mi la yai ne. Amen. Ching em jong ami longu bapa kat bangadang em man ring men si o ngan yai wai ya ki ching pa try ha ching em jong ami la yai ching em jong ami longu bapa kat bangadang em man ring men si o ngan yai wai ya ki ching pa try ngan yai wai o ngan yai wai ya ki ching pa try o ngan yai wai ki cheng pa utrai. Hallelujah, try ai ngồi em try Jisu me long ba pa ko try me long ba khoi me long ba hok me long ba crow me long ba dap his name me long ba can raging mob hallelujah try ba ko ra play jola she should go try ba try yang yemi Jisu play ulong bapa play ulong bapa play ulong bapa oh you long bapa play you
miu in rai ye kan sing pa to try oh Jesus melong ba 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 pa try happening to kapor ka bang snot na re try ye chet ban try ye kan sing ba kan show me na bang ye tip ko try ba ye changa ba manong ba pa ko try play long ba pa Chamikin pa kaba ai jingkerman ingi ko try hapdeng jaga bagum kini kapor kaba du jingkerman try yarap ingi ko kenrot be yechana manginom pai shakamon nginom pai shakadiang re tek tang shimi chisbit balong ka jingkerman kaba bom chakot nakamanta chon kibagin kublai shibon ko pa be yechana namtan kapor kaba ko shimya shimi kaburom na ba mi piang ya ka jing ai mo ba de ka jing hero ka chungi hakakateng chisu ni ai amen but amen ningkong nga pen pau ke jing sngongu yu blai ba u pen la nga ban yeng ni ka jaka de ka jingai ka jongu ban sam ni ka ktin ka jongu blai ban ngai khu blai ru yu fi kum ju ki ba ju ye ban sa score ka ktin ka jongu blai ka kerteng jok de ka khubor ka ba ko ban sam hapding jong fi ka long ki ba pen long ye ka jing ye ka ba shisha ki ba pen long ye ka jing ye ka ba shisha lani ka jing ye ka ba shisha ngan pensong nong rem ye ka ne ka khubor na ka sithi baning kong se ki nong korin kalenong ka ba khat lai ka de khot ka ba sao hadu ka ba nyu ki kin tien ki ba ong kum ni ka jing ye ka yai sha slem ka jing ye ka le sbun ka jing ye kam ju pi hun ka jing ye kam ju le sarong yelade kam ju pen meng kam ju le khlem akor kam juwat ye la ka jong kam shat ban khi bitar kam tharai sniu kam kemen he ka jing bam hok henrei ka ya kemen lembat ka jing shisha ka yai sha jem ye baro ka ngek klo ye baro ka kermen ye baro ka sha ye baro kata ga de ka jing ye so bangin ye puson ye ka ktien ka jung ublai kani kala nong ka bakhat lai
hagani ka chithi ka baning kong seginong Korin ka bawa apostol Paul utho la tip ya ka kum ka daga lenong jong ka jing ye ka ba sngot ngat kalong ba u apostol Paul ya ka lenong jong ka jing ye udah tensat ya ka hapding jong ki artli ki lenong jong ka jing ai ka lenong ka bakhat ar bat ka lenong ka bakhat saw la tip ya ka kum ka lenong jong ka jing ai mun sim ka ba mun bahapding jong ka jing ya trekam lani ha ka jing syakri ngim lalah na kata ka jing ya pher jing mun lani ka jing ya dom ka jing bitar bagakam kan ya sakmat saprang aga daw ngi don kam ban peniang ka jing ye akman ban yo biang ka jing long kawe ka jing ya sngot ho jing mun kata ga de ka bau apostol Paul udah tensat ya ga de ka lenong juga jing ye hapding jong kini ka lenong jong ka kam bat hagani ka ju hi ka lenong wa apostol Paul haga de khot ka baning kong hadu ka balai tongan puli ya kini kintien ki ba la tho hang ni langa kren hakit li ki brio bat ki angel habangam don jing i ngam ngala jalong kum ka wiang rnong basawa lani kum ka syakuriau bariu syau balada ngadon ka jing thulupa bat ka jing syamphang ya ka jing mayan bat ya ka jing tip baro balada ngadon ya ka jing ru wat ya ka ban penken riak no ya ki lum habangam don ka jing i ngam long i ruem bat la danga sam ya ki ai baro kat ki bangadon ban bsa ha ki baduk bala danga IT ya ka met zonga bantang habangam don jing i ngam mentoi ai ruem kita gi kintien ki bau apostol Paul upen ken mau balada ka jing duai lani ka jing mani ka jing ro ka ba klem ka jing i kalong tang ka jing sawa hakmat jung blai lani ka jing syakri ka bangi ai show blai lani ka jing syakri ka bangi ai syaki parabreu ka ba klem ka jing i hang ni upen ken mau bagata kam mentoi ai ruem kau mun katakan sa umno ongga ketin ka jung blai agadaw ka jing syakri ka balong ka jing ubi hakmat jung blai lani ka jing syakri ka ba pdiang hun hakmat jung blai kadai ka jing syakri ka blakha na ka jing iye bat na ka jing adai ka bajan baru blai kata ka jing syakri ka ba shisha bat ka ba job ka ba apostol Paul upen ken mau yangi baga jing iye kalong ka ba kongsan bat hakani ka dekhot ka ba khat lai ru apostol Paul utho eri kentien wong te kumta ka yaisa ka jingen ka jing kremen bat ka jing iye kinilai henrei ka ba kongsan na kini long ka jing iye hang ni ru pen ken mau baga ba kongsan na kini long ka jing iye ka ba mot ka ba don kam tam ka dei ka jing iye kata ka bangi don kam tam ka bangi ai show blai kam dei kat nungi lale na ka benta jong u henrei kat nungi iye je u kata ka dei ka ba blai wat na ngana phi wat ya ka dei ka jing iye yo ada ka daw tungin sange no nagatu ka ba shusmo iye yo blai henrei kala dei ban ka por bangin sho jing iye yo blai bangin iye yo da shisha ka ba mod ban iye yo trai de ka dok nut baro de ka jing mut baro de ka bor baro ba de ka min sim baro kata ka dei ka ba blai kwa bangi ina ai sho bat kum juru seki para breu ka ba kong santam ka bangi ai seki para breu ka dei ka jing iye fi ka perthai ka than jing iye hagi digi sngi ka kwa ban mat ya ka dei ka bor juga jing iye ka ba shisha kalong ka ba arsap lada manga bat mapi habaki briu ki wan sanga shopi ki kimi linti ban yo jing iye henrei lada kimi yo jing iye kalong thik kum tu uding dembur ubau jisu da tim namar bau yo iye ka jing long arsap hu uba shui itang ka jing jerngam kisla henrei umdan so iye henrei kala de ka por ka ba ngau phingin long ki briu jong ka jing iye ki ba ka jing iye ka jong ublai kan tu siki wei pan ka jing ai ka ba batam lani ka ba jing ai ka ba kong santam ka ba ikurim i ai shala ikurim
kadehi ka jing i lani gi kimi gi khpa ka jing ai ka ba kong san tam ka ba pi ai shi gi khun kadei ka jing i ki khun ka jing ai ka ba kong san tam ka ba pi ai shi gi kimi gi khpa kadei ka jing i bat kum taru shi ki para breu ka jing ai ka ba kong san tam kadei ka jing i ban i ka mun ya baro bun sin ngi suk ban i ya kita ki ba le ba yangi ki ba buram yangi ki ba pen i jing i yangi ni suk ban i ya ki ni syam si tompat ban i ya ki tu ki ba penjak buram yangi ki ba pen kthang yangi bom jukok ngu yangi Henry ka jing i kawamun ya baro compare kumno gilong kadei yangi ban pen i jing i ya baro tongin sange no nakatu ka jinglong ka ba sngo that ya nor ya no ito ka jinglong ka ba sngo wit ka bang ilang nya ya nor ya no ka bang ila isi ka bangi kwa ban kentat no eki na ka jing em jongi katu baro ka dei tang ka jing sngo tongin bu itu ka jing sngo sarut tongin peniang ka jing i ya kaman ladang ngim pen i jing i menta lanu pat ngin pen i ka jing i kala dei ka por si syaba ka jing em jonga jong pi tongin pentrai kami ni ka jing i ka basisha seki wei baki wei kin mat ya ka ka bor ka jing i ka basisha ha ka jing im ka jongki to ni ka por ngin ya sedang no badi puson ya kini ki khat san tli ki ai ki ba penlong ya ka jing i ka basisha lani ka ai kata ka jing i ka basisha tongin ni pulei kini ka dikhot ka ba sao ko ongkum ni ka jing i kayai sha slem kai ka jing i ka dei ka ta ken ka jing yai sha slem la dengi kwa ban pen pau jing i segi wei pen pau ha ka jing yai sha slem ka jong fi kani kat kum ka tien ten rai jong kani ka ken tien yai sha slem hang ni ka bamun ngala ban yai sha ha ka jaka bangan bitar ngapen jam yalade ngabu ya ka jing bitar ka jonga sha jengai kata gamut ka jing yaisha hang ni sagawai ka jing kani ka kentin yaisha ka bu absol pol utho hang ni kadi ka jing yaisha bat ki para breu om bat ki ai sagawai pat ka jingmut jong kani ka kentin yaisha hang ni ka bamun utau breu haba lale bom deyu wat lada udon ka bor ka baula ban peniar keput lani ula ban siu keliang Henry umtre wala daudon kalat ke kabu Henry ujit penban ban yaisha ula ban sha kata ga jingmut jong ka jing yaisha hani ubriu ubadon ni ka jing ye ka badon hapo ju ka perlong yu ban yaisha ka perthai kayo i ka jing yaisha kum ka dur jo ka jing tlon Henry kamlong kum ta hau Kristan ka jing yaisha kalong ka bor kitu ki breu ki bakwa ban yale lane ban pen pau ya ka jing bitar ga jongki kadau baro kadai namar bakadon ka jing syapti ngapo jongki ki kwa ban siu keliang kimla ban sha Henry ka jing i ka penlong yo yang ayo pi ban la ban yaisha adingi ai jakaya ka namar ka jing i kam jukwa ban penihar keput lani ban siu keliang kumbala tho haga siti sigi nong room kala nong ka bakhat ar ka dukhat ka bakhat nyeu ka ong wat siu keliang yano ru da ka basniu namar ka basniu kata ka diga jing i kam di ka jing tlon lani ka jing yaisha kam di ka jing tlon Henry ka diga bor ka bau briu la ban sha ka jing i ka penlong yu briu bau la ban le ya ka e ka bau jisu ong haga gospel ju Matias kanong basan ka dukhat ka balai bukundai haga bau jisu ong la da no uthap ya ka ngap kamon ka jong me to men pensha sa kawai pat kaliang kata ga ka jing i namar ka jing i kala ban yaisha tangina pet ya ka nuksa haga bible syapang ka jing yaisha haga bang yu i ujisu hi ulong kanuksa jo ka jing yaisha hagaba ujisu yaisha bat kinong shun ki bale banyu ujisu dei bo tlat Henry
Kadi ka bor ka badon hapo jung u ka penlongi u ba ula ban Yaisha. Wat la don ka bor. Ba ula ban hukum ye ki angel jong ka beneng. Ban yarap u ban penihar keput ye ki nong sun ke jung u. Henry u klem le kum ta. Ikan mau ha ka gospel ka jung Lukas. Kala nong ka ba ar pulai ka de khot ka ba lai busan. Halor ka ding phana sim la tim ye ki. Penban halor ka ding phana u duai ye ki. Le ka ba uong. Kopa to mahap ye ki. Na ba kim tip ye ki e ka ba kile. U Jisu ula ban sya ye ka jing kodit so ka ding phana. Ka daw baro na mar ka di ka jing iye ka ba don hapo ju u ka ba penlong u ba ula ban sya. Sa gawi pat ka nuksa yo i hagikam ki apostol kal nong ka ba nyiu. Syapang u Stephen u balong ku mu Jisu hi. Andalan temau yo ni u Stephen. Syaba un dukut mensiem. Ula duaya kamat jong ublay wong. Atrai. Wat thau ya ka pop ka jongki. Kata ka di ka jing iye ka badon hau ni u Stephen ka penlongi u baula ban sya. Sa gawai ka nuksa ka bangi i ka basngaw tanat e kalong ba ublay jonga ba jongpi ulong ublay u ba Yaisha. Haga ba pila ban puli na ka siti ba ar ka jong u Petros ka nong ka balai ka dekot ka ba kendai ka ong ublay ulong ubala ban Yaisha Slem. Ubamon yano ban jatno. Henry babaro kin poi sa ka jing kalakaw mon. Nga ban mapi ngiyo ka jing pediem day namar ba ublay ulong uba Yaisha Slem. Kata ka di ka jing long ka jong ublay. Nalaga daw ha ka siti baar sa ginong korin ka long ka ban riyo ka dekot ka ban riyo ka penken mau ngi. Ba ka jing Yaisha Slem ka di ka jing long jong ki briyo ka jong ublay. Shushu Apostle Paul haga siti ka jong u sya kinong Ephesus kalnong ka basaw ka dekot ka baar utho hang tu ong ko para kentu yefi bapiniay kumbadei sya ka jing khot ka bala khot yefi haga jing sngoren haga jing jemnon haga jing Yaisha Slem bada ka jing Yaisha parlok hi haga jing iye kabamot ka jing kentu ya baro ki Kristan bagin long ki ba Yaisha Slem. Don na pling jong piong katno ngan Yaisha. Ka Bible ka klem tho katno Yaisha. Ka Bible ka khot yang ay pi Yaisha Slem. Ublay utip sa katno ba pin Yaisha. Lada palan haga siti ka baningkong sikinong koren kalanong ka ba shipo ka khot ka ba khatlai. Hang tu ka tho ublay unam tenju tam ya ka bapila ban sya. Henry un thauru ya kalan kumnu pin light nanta. La ka dawat judu jing kermen la don apdeng jong fi. Manora mano kiba la long ka daw jo jing smosi jong pi kiba penmong kiba pen kthang ya pi kiba pen jenjare ka jing im ka jong pi smodu jing kermen namta jong ki. Henry tip ini ka way. Bakum ba mga ba pingi don hakalenti jong ka jing penwandur ka jong ublay. Kumta makiru kidon hakalenti ka jong jing penwandur ka jong ublay. Haka kitab Ecclesiastes kalnong ka balay ka dekot ka bakatway ka ong. Haka por ka jong ublay ki ay kinlong itanan. Ikan mauru kumju haka kitab Isaiah kalnong ka basaw pulay ublay hi uong bangalong mga unong penwandur. Ya ka jing iem jong ubriyo. Naga daw tungin Yaisha. Naga banta jong ki. Nabar ngitip. Ba ublay utray ya ka jing start ka jong. Utray ya ka jing jar ka jong. Kaba kumno ban penwandur ya ka jing iem. Jonga bat jong pi bat jong ki weipan. Ban ring ya iwei pi wei. Saladehi. Teka ladeh ka por ba nga pi. Tungin pen i jing iye. Ya ki wei. Tungin dia pekpan ya ka baar. Kaong gumni ka jing iye ka le sbon ka jing mutun rai so ni kentin le sbon hang ni ka bamon ka shakri lani ka le ki ai na ka bantai ka jing mentoi jong ki wei kata ka ni ka jing mut so ka kentin le sbon
habang ipek yo Jesus Christ. U Jesus uwan siya ka perthai. U ay ka por ka jung u. Ule egi kam ki babah ki jung baro. Mdi nam tayalade. Baro ka ba ule ka long na ka banta jonga ba jong pi banga pi ngin ma di ka jing suk ka jing kemen. Wa Apostle Paul ru hakawai ka shiti ka jung u ong ngala the no egi ka jing im ka junga kum ka jing aingu thang ka duan. Mdi na ka banta jonga. Mdi nam ta ka buram jonga. Henry ong na ka banta jong fi. Uang wa Apostle Paul. Kabamut ubriu ubadon egi ka jing ie. Pi ubriu ba ie. Uaya ka por ka ba kerpang ka su na ka banta ka jing mentoy jong ki wei. Ubriu uba ie. Ukloi. Bana iti wat la ka jing im ka su na ka banta jong ki wei. Kata ka di ka jing sebun. Sa ka wei ka jing sebun ka bang ka jing mut jong ka kalong ka di kata ka jing he men sim. Haga bangi puli haga shiti haga gospel jong Matias kalanong ka ba san ka dekot ka ba sau puway Jesu ong hang tu lada uno upan ya ka sapti ka jome to men ai ha uru wa di ka jangkup ka jome kata ka di ka jing sebun kata ka di ka jing hemen sim ka jing long la kloi ban ai ya gi badon kam shu ka dekot ka ba sau puway ong lada uno khot ya me ban lech silenter to men lech bad u arlentero kata ka di ka jing sekri kata ka di ka jing hemen sim. Bat sa kawai ka nuksa jo ka jing sebon ka bangi i ka jing sebon ka jong ublay haga Bible kata ka long pin puli haga siti jo ki nongrom ka long ka ba ar ka dukhat ka ba saw ka ong gumni ba ka jing sebon ka jong ublay ka thaw yalam mingi siya ka jing kalawmon. Ka umot kada ka jing sebon ka di kata ka jing iye ka ba upen pau yang i ban pediang yang i compare kumnong ilong. Kata ka di ka jing sebon ka jong ublay. Ka ba usngut hu yang i bang ilong tangki batulat. Henry ujit ban pediang yang i. Kata ka di ka jing sebon. Ka jing long la kloy ban ai jaka. Ka jing long la kloy ban peli ka jing sngut nat. Ya ki wei kata ka di ka jing sebon. Ka jing sebon ka jing kalong ka di kata ka jing long la kloy ban ai jing i wat ya kita ki bom de hok ban yo ka jing ie kata ka di ka jing sebun kata ka di ka jing ie ka ba manga phi tongin pentre kam ka nang ni sa kaman ha ka jing im ka jong i tongin ye pet pat sa ka balai ka jing ie kam ju pi hun kata ka di ka jing ong jong ka ktien ka jong ublay kani ka kentien pi hun kalong ka kentien ka ba shir khai hadu kata-kata ka jingmut juga kentien pihoin ka bamun kata ka jing thnam ka bahapo jong ubreo lani kata ka jing penki ka ba jubor ka bahapo jong ubreo persya ya kita ki ba sngo tnat ya ki bakin roy kin man ba kata ka di ka jing pihoin lani kata ka jing bom suk ka bahapo banyo i baki wei ki khamla banyanga kata ka di ka jingmut juga kentien pihoin. Bad haga kitab probab kaya tu sepangga jing serkai jong gane gentin pihun. Haga ba pin pule haga lenong ka ba ar punyeu ka dekot ka ba saw ka ongum ni. Ba ueu bala banieng hakmat juga jing bisni. Ueu bala banieng hakmat juga jing bisni. Ka ba mon ba ka jing pihun lani ka jing bisni. Ka bam mi ubreu. Ka bam krunya ka jing long ka ba syapo jong ubreu. Haga Bible kidan sibun ki breu ki ba kani ka jing pihun ka ba me ka jing im ka jongki tongin ye pej ka nuksa haga kitab ka ba ningkong Samuel kalanong ka ba khat pra ka de khot ka ban riu ka ba nyong pin sa puli hang tu ka yatho sapang usol upen pau ka jing kemen ka ju upen pau ba ye yo David hadien bau David ula peniap yo Goliath badu sol ula kular ban ai ga khon ga ju badu ula ai shisha ga khon ga ju bakalong ka tengah ga ju David badu David ula kelalong persakurim ju sol dene daga daw bang yo i bau Jonathan uda i tap men sim yo David
Henry habala tunju pat ia kan ka jing iye ka jung usol. Penban ka long tang ka jing iye ka ba jendong. Hagabah ka wigis kapor. Kini baru arngun ong ka Bible kila yalay. Haka jaka ka ba layale risa dagi patba. Bah onda kila boy hangta. Kita gi kentai kila yarwai. Kila yarwai kila yaong. Usol upenihap ya ki shihajar. U David upenihap ya ki shipowajar. Usol ula penihap ya ki shihajar. U David ula penihap ya ki shipowajar. Kata ka jing yaro kabala lek kambun so David. Kapenlong ya ka jing pihun kayo jaka haga doknud ka jing usol. Bagadi ka jing pihun ka badon hapo jing usol. Kapenlong ya usol. Nau tau kurim. Siyaw nong syun. Kani ka jing pihun ka penkela shiklip mat na ka jing ihi. Siya ka jing isi. Haka bang yu i haka tu ka lenong. Bau sol ula bitar ula ong. Saga ipat ka bau niu David udang yo like stang ka ket ka jong ahi. But day nadu ka di ka por. Bau niu sol. Wat ya ka jing im ka jong David kumno ban yo ban penihap yo. Ban udah be merat. Ya David. Kani baro ka day namar ka jing bishni. Kabayo jaka hausol. Ngin pejru kumju haga kitab Esther. Siapang Mordekai. Namar bau semla dem yau Haman. Bat kumno bau usem upendon buram yau Mordekai. Kani ka jing pihun ka badon hau Haman. Ka pelong yau Haman bau wat ikilat kumno ban yo ban peniham. Ane ban presiden Farsi yau ni u Mordekai. Haman uthaw ya daga ding Farsi. Ka bau utmu ban penihap yau Mordekai Henry ha ka bakut hi. Yala day yu haban sedin hau ni uding Farsi. Ngi hang ni baka jing pihun ka syat kelaban ban yala day. Pikin mau ni em haka kitab Daniel ya gitu kiba bishni yau Daniel. Kiba pelong yu usim bau haban tap yau Daniel wat la dau iye yau Daniel. Haban tap yu hakrem jiki sing. Henry ublay uyeng ringkat badu Daniel. Henry hakabakut la tap kala ya gitu ki riu bishni hi hapo jong katuga krem juki sing. Kitu kipen up liulep ya ki wei Henry ki ngat penban haladi. Kata gede ke jing bishni kadon ka bor haka ban peniyam. Ka jing bishni kadon ka bor ban peniyaklat wat si para. Kadon ka bor ban penyaklat wat si perlok bayo iye. Nagadaw la da kadon ka di ka jing bishni kayo ban rung. Wat hapo ka jing syakri, hapo ka balang. Ka penjot wat ya ka balang Kristan. Nagadaw kadon ka jing ale. Hapding jong kiba para baya syakri. Habayo iba uwe ublay u kampenon kam bon ya itay. Mani ka jing ro ka kamlay kambon ya iwe. Namara bai kamla itay ban yanga natagadaw. Apihoy ngawat ikilat kumno ban pensniwi. Kata di ka jing sirkay jo ka jing pihoy la ni ka jing bishni. Tongin am ailat eka ka jing im ka jongi. Henry tongin petpat eka nuksa ka babaha. Kabangin niyo iha ka kitab Genesis kalnong ka bakatsan siapang u Eliezer umraw ubalakha hagalong ying ka jung Abram. Ubalong unong na Damascus ang gaktin ka jung blay. U Abram udang mut ba umdan khon ula jit banting khon ya ni Eliezer. But ula kular ban penlong yu utau unong yo kenti ka jing don jing em jong u Abraham. Henry kadon ka por jong ka jing penkela. Hagal nong ka baar ku saung ipan onda lakha ya u Isaac nagasengkai ka jong Abraham hi. Kalong ka ba day ba u kontrai un yo ya kanong kenti. Kumta la ai no ya kata ka jing don jing em ka jong Abraham baro siyaw Isaac. Henry ka ba sngot nat kalong ba u Eliezer
u klem bishni ya u Isaac wat lau la du no aka baro namar bau iye u Abraham namar natakadaw ka jing iye kam ju pihon ai ba mga pi namar bangi iye u Jesus Christ tonginam pihon lane tonginam bishni yano ini kemen lang haba kiwei kikiu ini kemen lang ya ka jing shikri jong kiwei tongini pet pat menta ya ka basau ka ongkum ni ka jing iye kam jule sarong yalade ka jing mot hangni ka mun ka jing iye kam jukren ya ka basyukor kani ka jing sarong yalade kalong mar persyapat bat ka jing pihon ka jing pihon ka day kata ka jing bomsuk banyo i ba kiwei ki kiu kiwei ki khamla banyanga Henry ka jing sarong yalade pan ka day kata ka jing krengkop yalade ka jing penkraw yalade ka banga kwa ba kiwei ki day banyo i nga ha ka jing pihon ngakwa ba kiwei kin dan no arsut sapo Henry ha ka jing sarong yalade pan ngakwa mangakeng ngan kiu ngan long halor jong ki pan kata ka di ka jing sarong yalade ong ketin ka jong ublay ka jing sarong yalade ka di kata keng ka jing kwa ban pendan buram yalade ban penkraw yalade ban kentiu yalade ba khnang ba kiwei kin yo iya kata ka di ka jing le sarong yalade kani ka di ka pop latip ya ka kum kata ka pop ka balong halor ki jaj pop baro lani latip ya ka kum kata ka tit pop jong ki jaj pop baro kalong ka basniu hadu kata kata kani ka jing sarong ka ba penlong yo briu ba salia ban yu ikiwei namar kata ka jing kwa ban kentiu yalade ban pen paunam yalade fi kalong ka ba yo briu ba unte yala ka jong ka nam ka buram dalade yalade lemda u yu shwa lemda upen mong shwa lemda upen sniu shakiwei kata ka di ka jing sniu ani ka jing sirkhei jong ka di ka jing sarong yalade Henry tong ini pet pat ya ka nuksa ka babaha lani ka men sim ka jong Jesus Christ ka bang yu i ha ka sithi shuki Philippi kala nong ka ba ar ka dekat ka ba ka ban riu ka ongum ni sngap ka ni ka men sim jong u Jesus ka ba apostol Paul u tho hang ni uang u Jesus Christ u baha ba ulalong ha ka dur ka jong ublay sim la nyew yala de ban bat ban long maringkat baru ublay Henry ula pensuda yala de ula shim ya ka dur merau haba ula jalong seriem kum ubriu ula leret yala de haba ula jalong ha ka jingkok ngu wat hadu ka jingyam hoi ka jingyam ka ding penaken kata di ka men sim sngoren ka men sim ka ba penpo yala de ka ba Jesus Christ udan Jesus ino no ya ka buram ya ka khat abling udah penpo yala de na ka benta ban kentiu yang ya pi manga pat ma pi how Jesus Christ ngi ki bom long ai ngi kala long ai deleng ba ka jing penpo ko Jesus Christ ban kentiu yang ya pi saka buram ko jong ublay Henry ka jing sarong pan lani ka jing lem kata ka jing sarong yala de kata pan ka kwa ban kentiu yala de pen ban penpo ya kawi kata di ka jing long jong gani ka jing sarong yala de tang ni pai ka basan ka onggum ni ka jing ie kam ju pen meng kani ka jing pen meng lani ka jing sngo meng kalong kum ju hi kum ka jing sarong kum bangila pai ka jing mut jong ka bamun kata ka jing pen he yala de kata ka jing pen kraw yala de kata ka jing kentiu yala de kani ka jing pen meng ka di kata ka jing long
Kabau kwa bangangan long hakamat do. Ngangan long ningkong. Kiwikin long syadin. Wat ublay ru long baar. Ngangan long ningkong. Kata gede jing long juga jing ngomeng. Kabang iyo iwat hau Lucifer ubakwa ban kini. Ya kajaka kajong ublay namar ba ukwa ban pelong ningkong yalade. Umut ban pelong baar wat ublay ru. Henry itong inipait-pat ikanuksa kababaha kabang iyo ipan. Hau Yohanes nong penbaptis. Ondaw Yohanes ulawan pau. Haga jing syagri. Kumu prophet. Lani kumu nong yutu lupa. Baro kila iyo Yohanes kumu tau nong yutu lupa bakraw. Henry kabas ngau tenat pat. Bau Yohanes u itu yala kajong kajing kot. Bau long tang kasur. Haga riklaw. Haga ba kila keliya u. Kiong hato medei mami utam mezaya. Yohanes uang ngangadei tang kasur. Hari klaw. Haga bau Yohanes uong ini kintien. Utaha buwan na din sunga ulong bakam kraw. Bakam bit yang awat ban loj ya kiksai ki juti ki jung uru. Kata ka jinglong ka jung Yohanes ngi ka jinglong ka ba penret ilade. Ondau Yohanes ula penbaptis yu Jisu. Haga wa Jordan. Bad hadin kata ka jing syakri ka jung Jisu Kris. Kala sedang bat Jisu ula sedang ban penbaptis ki weiru bat sibun ki breu kala bot yu Jisu. Kanam ka buram ki jung Jisu Kris kala pau keleng-keleng. Bat kini ki sendran ki jong Yohanes ki lawan ban yatu yu Yohanes ki ong utau ba me penbaptis. Mauru la penbaptis kala ban ki wei. Henry ngi ya ka jing long ka bas ngoret ka badon hapo Yohanes uong ni dikintin. Ya ban man kraw. Ya nga ban man rin. Kabamun. Ka jing iye. Ka ailat. Ye kiwei bakin kiu. Lada ki kamla ban ya nga. Kamlelei lada Yohanes. Lada ki klet yu Yohanes. Lada ki yu itang yu Jisu. Kata dia mensim juga jing ngoret lani. Kata dia jing iye. Henry ka jing sarong pan. Kakwa. Ban ken. Yang ban man kraw. Ya kiwei ban dangrit. Kata dia jing meng. Bat ka jing sarong. Bunsin kapen kraw ya ka kli la jong. Henry ka jing iye. Ka kren ya ka jing kraw jong ka donon. Tongin ya pej pat menta se ka wei pat ka ban rio. Ka ong gumni. Baka jing iye kam jule klemakor. Kabamon kani kadon ka jing adai para brio. Fi ka jing iye ka penlong yu brio ba unlong donakor. Bar ka jing iye ka penlong yu brio ba juklet ban ong sngoba. Namar ka kentin sngoba ka penkela na ka jing dawa siya ka jing kerpan. Juklet ro ban ong kublai sibon. Namar ka kentin kublai sibon. Kapen pau ya ka jing sngongu lani ka jing nyokor ya ki weipan. Lani ka jing ikam juklet ban pa ya ki kentin tonang koit no kloi. Lada yo sngo yano ba pang ba sitong. Lani ban ong ya ki kentin I men sim hakita ki badu jing kermen. Kajing iye kam juklet ru. Ban ong sngo bahamap yang nga. Lada don kanu ka jing ya bakla. Lada ka jing bom yestu jing mon. Kata ada ka jing iye. Ka kwa ban tei ka jing adai para brio. Ka nyukor. Iki wei. Henry ka jing bom iye pat. Ka don ka jing adai bar ka jing long klemokor. Ka jing long klemokor ka di ka jing long ka ba ngam salia yano. Ki bakir saudong yang nga. Kam jukan mawat ban ong sngoba. Lani habadon manu ba ay ru. Syuong bay. Ayo. Tang ban ong kublay sibun ru. Tre ban ong. Isa yo sngo. Kidon ki boong. Le ayu ni ong kumta. Kata di ka jinglong klamakor. Ka jinglong ka bomju. Nang ban buram yaki weipan. Ladi iya ki riu kentai lani, iya ki riu rangba, iya ki riu temen, habaki wan.
Mtre bat ban yeng na ka jaka ba song. Ong ban yaitu kentin. Oh, kiawan hadin kiba kimat ya dep situ. Lawan semangat kimat ya yeng situ. Henry ka jing iej pan ka yeng kloi na ka jaka ba song. Ban ailat soi ki wei. Kata ka di ka jing long don akor. Habaya bam jing bam ru. Lalu ka di ka jing long klam akor ka long. Ngayele ban bam swa mangai ka jing bam ki babang wabang. Ngai ka batam. Ya ki wei la ni ki bahadien ki bat ya dep situ. Kata di ka jing long klam akor. Henry ka jing long don akor. Ka perkat na ka banta jong ki wei ru kum jo. Kaya penbiang lang. Tong ini pej pat menta sa ka jing long ka ba nhiều. Ko ong kum ni. Kamwat tang ya ki ai ru la ka jong. Kata di ka jing long jo ka jing iej. Lani kata ka di ka jing iej. Ka ba mun kamwat tang i ka jing mentoy la jong. Lani kamwat tang i ki ai ki ban pen mentoy tang yang ha. Ha ka bangi puli ha ka siti ka ba ar. Sia ki Filipi kal nong ka ba ka siti si ki Filipi kal nong ka ba ar. Ka dikot ka ba saw. Wa Apostle Paul upen iya ka nong rim jong ka ketin ka jong ublay ha ka ba uong hang tu. Klem da kimi uwei la ka jong hi. Henry uwei ya ka jong ki wei pat kain. Kata ka de ka jing kentu ka jong Apostle Paul. Bangam perkat tang ka jing mentoy jong nga perkat lang ka jing mentoy jong ki wei. Nga pejru ka jing non kam jong ki wei. Henry ka jing bom i pan kadi kata ka bangayo i tangi ka jing ton kam jong nga. Ngayo i tangi la de. Tangi la de yo mangalabiang. Nakada-kadaw don kibri kibong. Leyu niya perkat ikiway. Leyu niya pen kuslay na kamta jong kiway. Kamat ya dep situ. Ngalabiang mangalabiang. Kata ka di ka jing bom iye. Henry ka jing iye. Ka perkat ya ka jing mentoy jong kiway ro. Ka jing bom iye ka di kata ka badon ha ka jing long ka jong ukany. Ka bang iyo ukany wong. Hato de mangamu utaw upapet u parau juga. Susung ikan mau ha ki gospel sapang uhenmen jong utu ukun sarong auria ondaw lawan pai sying. Utu henmen upen pau gijing bom sngo tenat haga bau ong yalau kupa uklam ong upara henry ya uang utu ukun kabamdu kun jong me. Ondaw kun sarang auriau lawan pai sying uang ba meme ai ya kun lang brot ban priap ban ya kawai henry yang ngamim ju ai kabamut ngi hang tu ba utu henmen udah tahu bayo itang ya lade u perkat tang ya lade kata ka de jing bomi henry ga jing i pan ka klet ya lade ka mau ya ki wei kayo i ga jing non kam ju ki wei ru kata ka de jing i kata ka de jing kwa ka bau blai kwa yang ai piru bangin pentrei kam ya ka jing im ka jong i piu ubriu ubadap jingkemen lani ubriu ubaga jingkemen kan slay ka jing im gujung u udi ubriu lani udi kristan ubas ngol thu ka jingmot jo ka kentin jingkemen bangin mat ka jingkemen ka jing im in le igini lait ligi ai ningkong yo jisu baar ki wei khadu ya ladi kata ka de jing i ka bu ki wei su ha khaman ka bu ya ladi sedien kata ka de jing i ka bau blai kwa ingi bangin pentrikam tong ni pej pat menta sa ka pra ka ongum ni ka jing i kam shat ban khi bitar ka jingmut hang ni ka mon ngam dam bi lani ngatut ban bitar lani om sim lala ban pen khi bitar yang kloi kata de jingmut jaga gentin hang ni pi kwa ban tip pi jindong jing i lani pi jiliu jing i
Ladon kapor kaba ladon manu kiba bom kok ngu yefi lane kiba kren bom day yefi lane kiba le bom day yefi lade pi kloi no ban kluj lane pi kloi no ban pen pawe ka jing bitar ka jong pi pimla shu ban sensari lade pi kwa ban siu keliang kata ka pen pau ba dang jendong ka jing i Henry tongin pet nuksa hagabai day baru Jisu upen pau ya ka jing bitar ka jong pinu i day tang haba ki lengdo lani ki farisi lani ki brio ki persang ban pen bakla ya karukom trekam ka hima ka jong blai hagaba piken mau ni em bau Jisu le rong ha temple uyo i pen ban baki penlong ya ka temple kum ka jaka jong ka jing ya dia thien hagaba Jisu u pen pau ka jing bitar ka jong hang tu ka jaka hagaba ula belot itu ki brio na ka ka jaka baru wang ini kintin wang baka ying ka jonga ka ka ying jing duai u Jisu pen pau ka jing bitar jong u de ha ka nongrem baki pen bakla ya ka kom trikam jong ka hima ka jong blai Henry pan ka ei pat kaba kile u Jisu na ka bentai yala depan u Jisu baro ka jing le ben jong ki nong shon jong u wat la da ki kren ben ye u ki sho ki dat ki sat nar penai u tre ban pen pau ka jing bitar Henry pen i pen ban ya ka jing yai sha ya ka jing i kata ka jing long ka ba manga pingin bot ya ka nuksa sa ka wei pan la don ap deng jong pi pimla ban sensari ka jing bitar la da ka don ka jing bitar ka ba pen ki apo jong pi don mono ba le bakla kalong lada ka kan bahaya pi ba pin kumi ka sentura ka bakum ka por namar lada pi kren ye ki kentin ha ka por ba pi bitar kinlong ki kentin ki ba bunsin ki bom sngo tenat lane ki kentin ki ba penmong ki bai ki ba pimpui perkhat pi kum kren bat bunsin ki kentin ki ba pi kren lada pi kren tang san second ro kila ban penmong hadu san benai lane san snemro nakadaw kabahaya pi bapin bumi ka sentur ka jong pi lane penyeng ka jing i hakaman lade ka don ka jing penki bitar po jong pi jit bantut ban bitar long briu badap de ka jing i ka penla ya pi papinom ki bitar kloi kata ga de ka jing kwa jong ka ktin ka jong ublai tong ni pet pat menta ya ka bakhandai ka ongkum ni baka jing i kam tharai sniu ka jingmut jong ka tin tenrai kan ni tin tharai hang ni ka bamon kan show lani lum lani bu jing kan mau ka jing i kam tharai sniu ka bamon ka jing i kam jubu jing kan mau ya ka ei ka sniu ka jing i kam ju bat nun ka jing i ka kloi ban mam bat ka jing i ka kloi ru ban klet kata ka de ka jing i tong ini pet pat menta ka ba sipo ka ongum ni ka jing i kam kemen ha ka jing bom hok ka jing mut hang ni ka mon ka jing i kam ju ngau tenan la da lap yanu baki kelon lani lada lap yano baki le pop baki le ka basniu Henry ka wei na ka jinglong jong ki Kristan ka basniu kata ka long kilet na ka wei ka ying sa ka wei ka ying banlet ban yatho khana lor ni sa phang ka jing kelon jong no lani ka jing le basniu jong no haga ki pelong ban kum ka jing yatho khana ka basngo tenat ban yo ban that madan ye kata ka jing bakla jong kinong yalam lani jong ki para bangai kadau ki juja ki kini ki jing thu khana lor ni ha ki long ying lani ha ki office lani ha ki jakat rekam kumnu manga mapi ladang ilap yano
kiba hap kiba kelon. Hatongin lej ban yetu kana lorni sapang jongki. Hatongin lej ban that madan ye ke jinglong jongki. Don kiba pen I ben ban kumba I kumba ki kemen kumba ki sultanat ban yetu ban ong. Pijutip ba itu I baju syakri. Imlong syukum tu mentai lale ya kata-kata. I kumba ki sultanat. Henry ka jing iye kam kemen lane kam sngutanan ka jing iye ka sngusi ka jing iye ka penlong bantuai lada yo sngo lada lap yo ki ba kelon ki ba le ya ba sniu kam tre ban yetu khana chawai ka jing iye ka penlong bangan yetu ning kong yo blai ada ngalap yo ka jing baman ngalej bantuai ya kamat jong blai na ka benda jongki Blain pen sai bor pen thamai pat ka jing im jongki kumnu ma phi bat manga adang ilap yanung ye thu ning kong bat ka jaka ka ba de bangin ye thu ning kong ya ka jinglong ka batlot jongno ning kong ka de ye ublai bangin ye thu ha ka jing duai ki jongi ka bar nin ye thu saki breu ka jong ublai lane saki parlok ki jongi ki ba ju ye ban duai ye sai nam ta jongki Om sakitu kiba syukwa tang ban syutip. Nama don kiba syukwa tang ban tip ya kajing slot jong kiwai. Kenang ban yo ban itu kenapat sasiwai pan. Wat amlong kumalong kitu kinong rom men hendai. Kiba ya kemen kiba ya risa. Haba yo I ba kising kiba me ki Kristan. To mga pi ngilong kibriu jong kajing iye. Kibriu kiba niya duai nakabanta jong kita kiba kelon kiba hap kiba ur kumbala tho haga sithi sikidong Galatia kalnong ban riu ka khot ka baningkong akan tu ye phi ko ki para bangai la dalap yano haga jing boman phi kiba ken jaman sim to phin pen bahapat yaki om ban pen bana kata ga jing khot juga ketin ka jong ublai Tang ini pej pat ka bakhat wei Henry ka jing I ka kemen ha ka jing sisa ka umot ka jing I ka kemen baki wei ki kiu ka kemen baki wei ki roy ka kemen baki wei ki yat soprang ka kemen baki wei ki let jing aseng ki la ban duai kata dia ka jing I Henry den pen ban pat ki ba wit lada don mono ki ba khamla duai ban yaki yala dia ki tlot Baki I ki wei ki la ban duai ki sedang ban syakri ublai kiong ben ban oh gale man le kiong ben ban ka le riu blai ka le hok ka le angel ki kren ye ki kentin penduk jengkermen ha baki I baki wei ki sedang ban le ka bah ki sedang ban le jing seng ki sedang ban duai ki sedang ban syakri Henry ka jing I ka ai men sim ka jing I kaya Kristan lang ya ki wei ka kemen haba yo I ba ki wei ki le ya ka jing sisa tong ini pej pat ya ka bakhat ar ka ongum ni ka jing I ka sha jem ya ki ai baro haba ong sha jem hang ni kamut batang namar ba I su yai sha jem ya ka besniu kata kam dei su ka jing I kata ka di jing bi ka kentin yai sha jem hang ni kat kum ka kentin ten rai ka mun ban tap ban yada ban yarap lan ban kersan pikan mau ni em ha ka sithi baning kong jong Petros kalnong ka basau ka dekat ka pra ka ong ba ka jing I ka tap yaki bun belen ki pop ka bamut ka jing I ka kloi ban yarap yau nu briu ban tap ya ka jing baman ka jung ban yarap yu ba un laj nang ta kata ka jing mun jau ka kentin ya sha ang ni pikan mau ya ka nuksa ya ka jing thu khana ha ka kitab Genesis kalnong ka bakhandai syapang Noah hadien bolami na ka yingling Noah ula thong ya ki ding
sokwan bat ula terlihat ya ka sokwan namar bula di palat ya ka de ka sokwan ka Bible ka itu bula buai pi ka brio buai pelong yu ba tip brio bagadon bat hakata ka jing buai ka jing ula shat bat ki jan ki jing u ki lahap ula long lang khoi hakata ka por wei no kun jing u ham andaw lawan de ka jakau yu i ba ukpau jing u don ka jing lang khoi ule gum no ni ham ule sik hen men ke jing u ban ya tho sapang ka jing lang khoi ka jing ukpau jing u ki arngut ke ki khun ki jing u Noah u Shem bat u Jafet anda kila yo sngoy kata kim tre ban pen ka Bible ko ba ki da yai da din ki shim ka jan bat kilet ban tap kloi kloi ya ka tu ka jing len khoi ka ju pa jong ki ban ya rab ya lau pa ba un lat na ka jing len khoi na ka jing le ran kata ka de ka jing mod jong ka kentin jing Aisha pikan mau ha ka keti ha ka kitab Proverb kalnong ka ba shipho ka de khot ka ba khat ar ka ong ba ka jing ye katab ya bun ya ka jing ye katab ya ke ringkang baro ka ba mon hang ni ka jing ye ka yada ya unong pop om ya ka pom ka jing ye ka Aisha ba unong pop om bat ka pom ka jing ye ka kloi ban ya rap ya uno ya le ya ka no bakin laj na kata ka pop ka baki jule sa ka bakhat lai ka jing ye ka nget kloi ya ki e baro ka bamon ka nget baki e ki babha kinja hakiwei ka nget bakin roy kin man ba kin kiu kin yat saprang lada don ka jing ye hapo jonga jong pi baki wei kin kelon kin hap lani bakin sniu kata kam de ka jing e kata ka de ka jing isi kata kami na ka jing pihun lani ka jing bisni hande ka jing e ka ngeng baki wei kin ya seprang tong ini pet pat ka bakhat sao ko ongkum ni ka jing e ka kermen ye ki e baro kawamon kajing ka kermen bauta ubalahap kajing baha kan wan biang kajing im kajing u namar ba ka kermen ka don kata kajing khmi lenti banyo iya ka baha namar ba ka don ka kajing khmi lenti ka pelong ban yaisha ban yai ab compare kan muslim kata ka jing iye bar ka bakhat du ngini pen ka jing iye ka sha ya ki ai baro ka jing mot hamni ka long ka jing iye ka yeng scam ha ka nong rem ka baka ka don ka jing iye ka bat scam ya kata lani ka bat scam ya ka jing iye ka jang uta wat lada ki don ki bor ki bawan ban penblat bangi ki breu tang suan ki bat penblat ikloi no ban ya phoi ikloi no ban ya dom ikloi no ban ya pet no ikloi no ban ya mi balang henry ka jing ka yeng scam ka bat scam ka nong rem ka jing ka yai sha aslam kata ka de jing mot juga jing ka basisha te mentang ila yo kini ki khat santli ki ba perlong ka jing ka basisha laning yo ya kini ki so jong ka jing ka basisha to ai ba manga phingin long ki priu jong ka jing tongin long ki badap de ka jing bat to ngin pen prekam ya ka jing sa ki wei pat kala dei ka por ladam dei mentala nungin pen prekam ada ki wei kin mat ya ka jing blai ha ki ba ha ba ki wan sanga sapi to blin kur khu ye feeling ba ka di ka jing sa score ka ktin ka jong blai ang it scam banang ni sa kaman tongin long ki priu jong ka jing kum bo blai long
Ublay jong ka jing iye. Mga ba piru tongilong ki brio jong ka jing iye. Toni ka por ngan duai na kamta jong fi. Try nga wana kmat jome. Nga aingu yemi ko try na marga ktien ka jome ka ba hikayangi. Syapang ka jing iye ka ba shisha. Ka ba pen iyangi yaki so jong ka jing iye. Yaki eke ba perlongi ka jing iye. Namar ba me kuha yangi. Bangin long ki brio ki ba dap de ka jing iye. Marka dayangi ru bangin pentri kamno ya ka jing iye. Syaki weipan. Ya rap yangi ko try ba nang ne syakaman. Gin pendiang ika jing iye hakaman. Gin buno ika tika jing sngow ka jongi syadien. Patry nga duai iwei pewei ki ba sya skor ika ktien ka jome. Nga duai ba kin roy kin man bah ki ei ki ibaro. Nga duai ka jingkot jing kia kran ki met ki phat ki jongki. Nga duai ru ba kinang san haga jing tip ya ka mon ka jome. Nga ingu ba sngow ika jing duai. Haga kertengu Jisu nga duai. Amen. Tau blain ker khuy fi na kamta ka buram jong blai. Amen.